Ka Shillong Bethany Society ka belong ka way ni ka ajing hika ya ki briu ki buduna department bat kum juru ya ki bebiang ki department ha ki babon ki rukom kham tam ha ka than ka wet ka shana jing shana ki kam ri jing ri bat shibun ki wepan ka belong ru kalat kalenti ban seng kam seng jam na ka benta ki babon Henry ha kani ka kenti ka bamenta na kaliang jong ka Shillong Bethany Society kalalap saya ka wepat ka boit thamai ban pentri kam bat kata kalong ban bo ya ki juhur ki jham ka bala ban yarap ban laj na ka jing put lada ka dawa ban bo wat hadu syeteo bat syeteo tam kani jaka bu juhur ban laj na ka jing put kalong kum ka refrigerator cold storage ya ka bala jutip kum ka sabji kolar na kaliang jong unong pathai ubalayo ban yakran bat kinong paniat ya ketika kam ka balong ru ka buit thamai ban penjarngam sa ya ki juhur ban bu ha ketika jaka penne juhur jong ka Shillong Bethany Society uwei officer jong ketika society uba rigi rentlei ulai thu uba ka cooler storage ka pendai tha ya ki bam ki di ban namsniu kalong kum ka senduk ka balashana kerpang bat ban penon kam ru dak kumba arpau litar sisngi ban the ha ki tiliu ki balashana kerpang khnang bo juhur babu ha ketika senduk ka bakriat unne. Let me take with this lettuce. Look at this lettuce also, the color of the lettuce. Still very green. So I have faith in this. And the other, not to talk of the other product like the bean, capsicum. So I just want to see for how long it can go, you know. So look at this, the freshness of Uba riki rentlei ulai thu ru bagane ka senduk bu juhur ban laj na ka jing put bat ru ban penne ya ka jing bha ban ka jing bang jong ki juhur ki jhap kalong ka ban nengkong ha ka jala Meghalaya shu kalong ru ka jing kermen ya ki pai ba nong rap jong ka jala bat kum juru ki nong di juhur jerngam baleng ba ka jing don jong ka ne ka jaka ban bu ya ki juhur ka balong ru kor kom penon kam jong ka ne ka juk thamai ka ba menta ban rap uba riki kani ka sabji kolar storage kalong ka baya seriem bat ka baya biang bat kinong rep lan ne kinong khayi bat ka bahatam na ka benta ki to ki rep jhur ki bom penon kam dawai bat kalong ru ka jing mentoi ka bakrau kinong kendong brok hoj kinda kirep undami umi hakajo kapor brok hoj kata kadau no one position ubayo ubadon kilo sispa kilo ru wan di be sispa ubadon sanpau ru di be sanpau kata kadau hakajo kapor kayo brok kayo kadablu do juu kenja jur kan kata kadau porbangiya saudong keleng baki IT Mumbai tangi oikis ngau bhat develop na bataki farmer ka kenja cold storage basa dong kendong teman penle daka elektrik ke jenjar ta at least bakala ban bat ya katu kajing ngem ya kajing jerngam ya kajing fresh jong jur at least bakala ban bat tangkumba sitayo iru long kila imken jaka makin ditat mentang si tang arlai sini kila pen jalan kendiat kabut ki kamyo kador kababet ken kata-kata kini mentang ngalabu keladon kumba kendai sini mau mentah kani baiklah kendai sini ulang mau kelongkar kum jang kajik pe jong pe